Hari to ya telik kawai dasur ka bahjai jai Ikiu telik ki basawan nang tei kashkor wat ya penpai Tung ni sengap ke jingkren ke basnyot na jong Dr. DRL Nonglai ke bagi jukhot ibaro ulajit ke moto ke ketinim sini ban penbha ban pensyai ban bantai meeting jong apply tarik Jun arjar pemri ke tapsman lagi paiba jong South West Kazil District mau korban tung seki kini kulashibun Hakabas dange kalong ban penpau ya kejing sengongo nadu kaman sim namar syua banganwan hangni ngalabna bagi pajba sikini gathong ki kwa ban kersan yau barok kata kadai ka khubor ka bangalayo sngau bat habangawan ngawan da kejing sengongo ya pi ki pajba kejing don jo pi kat ni upai ba hagene kapor kam sem lapen bakla ya kata khubor ka bangalayo nadu kini ki khendiat sngi ki baladab ban nget skam ba am tan kini ki badan hangni saudong lani hapo jongane ka pandal kini ka dara handai baro kitu ki badan ha ki dukan ki baya dia thiet ki ba ap ye ki jingdi ki mar ki jongpi ki badan ki kali ha ki surok bat lagi ki yeng ki marjan ngasim ba baro ki long kersan ki jonga na kata nga ai khuble phi iwei namar philong ki long kersan jonga bat ngalong ukertong jong phi iwei ka jinge dai jonga bat ki pajba hangnia mau kerwan bat ki snong ki thau sene se mau kerwan kalong ka jinge dai ka bala slam bha Handrai ke jiadai ke ba khamjan jonga bat phi ki paiba sini semau kerwat kadai haba haka sitrik jong menai jun jong ka snam R1000 ngala join ko mu principal jong ka ngap sem college hangni hamau kerwat kawai pat ka bang srotanat bat ka bang dai banai ka buram ya ki nomau kerwat kalang ba phi pentikna baka judgment riu nyo trap kan roy kan her kan yar utno mutendai philang ka judgment riu philang ka kanhun jong ka judgment riu ka waini kanhun judgment riu ka ba he patam hapdang ki khonun nyo trap himdai satia tang ki ba pendap ikini ki snong saudong jong ne ka nongba mau kerwat Amdai tang kata ba piroi haka jing don brio piroi ro haka jing start piroi ro haka spa kapo piroi ro haka jing trei sitam balai piroi namar ki maram kidai ki batrei sitam ki parari be ki parasnong kom ka yeng hadien ka jing panjemot ba kine baro ngilarai ban pediang ya kene kejing terwa berkejing kerpat ngisim ya kene ba kene kejing khot ban syakri ya ki pajba ya kari bat ka judgment reu ban syakri ya ki pajba jong ki life hon reu teli ki MLA constituency lane ya kene ka Shillong parliamentary constituency baro kawai balai ngapdiang ya ke jing khat chong ne ka party kadau kalang magi ba kan National People's Party ka balang ka ruling party jong ka sarkar Meghalaya ka persang ban wengi ki jinge ki bala lumthop ki bala penlang ki bala kenton nakaway ka postnam sakaway pat ka postnam nakaway ka sarkar sakaway pat ka sarkar lapiang hakeliang jong ki school labon ki jinge dai kene ka sarkar kabala sramban wengi ki jinge pi komno lawanra ya ka new pay structure ya ki nongi ka school dai kene ka sarkar kabala sedang ban wanra iki surah
ngawan na silong siya mau kerwat henrius nam siteng nang tei na peno mau plang syado syawailoy kasurak kabadap tang degit liu sudah lada repair mentau benai lasem benai lakho biang lada repair hakapor telang tang mi kaliur la mi biang kitliu mi kinala pedang surak ong hana baik ini kejaka emla setia ban repair hanrei mentah hiya ketua surak balai kini ke sorkar kala ban repair dan kejing kena kembang hanrei snobha pi kipai ba peci kikam ngidan mentah ya ke forlen baru ki sorkar kiam amla ban le yau ni sipai kumno kini ke sorkar NPP mentah kala banong sipai ai jaka yangi bangin sna ya ke forlen hangne hawan 01 area kabdai ke jaka jong sipai pai ba be snow hapet ya kikam kadai kini ke sorkar kebalawan raya ke Shillong Medical College kepada Sun Post nem jong ke jingyo jela Meghalaya mla banwan ra Shillong mla bandan Medical College harai menta ladan ke Shillong Medical College ladan ke Shillong Engineering College dan kibang ba kini ke parti garo hanrei kini ke parti kam dei setia kumta kum malakna kidan kinong yalam ha kini ke parti arngot ki deputy chief minister kidai ki khasi penar ki khon nyotrep bar kini ki kam bha lada kidai ban wanra hanne khasi jantia lane hagaro ki kam bha ki kam development ki jabed ha kini ke por jong ke jingsiar kini ke sorkar mentah kini ke sorkar kala penbiang ban snano ya ke intermediate route kasurok kabahe na wailoi syadu rangthong hakini ki khendiat benai ki bansawan lese anta khat tender na kamda kini kasurok ngong ya pi pet ki kam wadam sengap than ye ki jengkren ki baklem nongrem komta pidan kam bakini ka sorkar kan teng ye ki jingsansyar ngidan kam bakini ka parti kan nang khlan bat kan yalam ya ka jingsansyar nakapor syakapor hakini ki snem bat ki pausnem ki bandangwan kini ki dak kishin bat ki mati kila penlang yang bangan rai banyak trailang bat kini ka sorkar dak bang jit ya kitien phira jonga lai telli kimat ban penbha ban pensyai bat bantai ban penbha ya ka long brio man brio ya ka imlang ka solang ya ka sansyar ka khadar ya ki snong ki thau ya ka ribat ka jaj ban rio ban pensyai ya ki jing sothu bakla ban pensyai ya ka dom ka senya nangta bantai ya ka bala jot ya ka bala pra la ka long ha ka no kaliang ka imlang ka salang lani ha ka sansyar ka khadar ngadan ki mat ki jura lani ki issues ki bangala ju sim na do ki por ki bangam pat sim join ha ka ni ka parti namara ka ni ka parti lelai ngarang join dang ha khendiat dang ha ka hnyo tarik jang ubnai me menta gasnam dang shen hanrei ki issues lane ki mat jing dawa jong ka judgment rio kilong ban kan tiu ye tin khasi ban penlong tin sorkar hapo ka jala Meghalaya para khasi tho ada ka tin pareng menta ka sorkar kala pediang ya kene ka jing dawa bat nganyau ba kene kadai mau mer jong ka jing kiu kerdan jong ka tin khasi mentang ina yale ban penrung ya ka ha ka khnit ka pra ha ka sauterik jong ne ubnai
Mga baru Chief Minister lambat kinong ilam jang kasi author society Ngilayo beri kendo Yau Amit Shah Union Home Minister beri pek Syapang kajing kentiu ya kiktin baper ban itu dah keriti sensyar pada hari ini kendiat sengi kepala dap ngalayo ya ka city now new Union Home Minister Amit Shah bala pentip lane acknowledge ya ka jiyo pediang jong bat ka ministry ya ka dorkas ka bangila ai ya ka sauterik barabar habang iyo city naka ministry laju soy da kiskatri bat ki honors katri ngane tuifi am ju soy da minister hanrai ngal lingo bakene ka city ki bawan menta la soy hi da Union Home Minister Amit Shah ba kalau ong bala pediang layo pediang ya ka dorkas jong ka khasi author society layo pediang ya ka dorkas jong pi hakabede bat ka jing penrung ya ka tin khasi hapo ka khnit ka bapra para ribe kani nasnuthu kadai ka jing itu jong Union Minister ya ka jing dawa jongi bat komjoro habau address personally siau doktor nonglat ngasngau ba ngadan ya ka kamram bat ka jing kitli ka ba kam khia menta ban yele sitam bat lengba kani ka siti larau pai ba ujiet yanga ban pha se parliament ngan ra ban ngadong kani ka siti ka ba kila jubab ma phi bat mentale no ya kam bat penrung ya ka tien khasi hapo ka khnet ka ba pra kani kalong ka jingdan kam ka ba kerki ka jing dawa menta kala sawai jamha ka jing dawa kala yo kembang ya ka tien ha ka tien parek kala yo ya ka momentum kala yo ya ka jing pensiau ka bajur hakmat jong kinong yalam hadeli ngidan kam kerki ban penjur ya ka jing dawa amtang da ka khasi author society bat ki wei pat ki sen bhalang ki baju kersan ya kini ka jing dawa upai ba amtang da ka resolution jong ka Meghalaya Legislative Assembly amtang da ka jing budin jong Chief Minister hanrei da ka pha yau MP ubala ban kren bha halor jong kene ke issue lada phi dan ke jing shania pha yau doktor nonglai nak benta banyak khun ye kene ke issue ki parari be kita kalong ka jing kerpat jonga lamar ka ribar ka jaj benriu ka dan kam kerki bagak tin khasi kan rungno haka khnet ka bapra ki jingker khu ki babon ngin sayo hagi sipau bat khat sansnam hadin bla rung ka tin khasi ka jingkela jong ka jaj benriu kan sapau haka da opor ngidan kam haka ni ka dong ka than ka jongi ye ki wei pat ki kam karep karyang ngidan kam man kentiu shani yang bagi haban petsnong namar belai badan tangu mau sudah kene ka juk ka mentang ngidan kam man wanra ye ki brig bat tebet ya karep karyang banikai kumno ban rab ban riang hakini ki jaka ki balong kumbalong hamau kerwat ngidan kam ro ye ki karkhana ret ngidan kam ye ki karkhana ki bangindan lagi yeng ki sem ki jongi ladama phi pha yang aku mu MP jong phi ngan ha banle banye kendo ya ki officer bat komjoro ki minister ki bapet je ke Ministry of Industries ngidan kam saki wei pat ki karkhana ban ketiu ya kayo ka kap jong kene ka dong ka than ngadan kene ka jing yo ijngai hangne hamau kerwat kala he palat kene ka area jong kamau kerwat pidan tang ka wei ka siana di blok ngidan kam sa ka wei ka sia
siana di blok ngong ya pi pai ba namar ngati sa dawa man kapur ngong ya pi pai ba penjuri kena jing dawa ban yo sakawai ka siana di blok pendan kam ya kabuit ha kena juk ke ba mentah dan kam ketu gajinya kena dan kam ketu gajinya kenta ngam tip mana ba kena yang ngam yo sngoro mana ba kena mana ba ben ka ben ne ka yaro yang ate kam dan jimat mano ba yaro mano ba ben kumno ki kena kumno ki ben ya kataru ngam tip ngam jo tip dan ki betu ina ngam jo snap na kata tau nga khamsuk kata tau kat cebalet ke surki be kini kedai ke bangakwa ban sekri iki palba dak jingi kam mentoi kadom ka ben ka kena ka isi ka syun ka pen ka bisni ka pihun kito baro kierno ngala semi ki isu jong palba baro si kata bat nganai tengi kini kajing penne pensa ya culture jongi mangi senile te balang yanang ban kan kha kan man ngidan kam ban penne ya kene kariti ka dustur ngidan kam ya ka ban kentiu ban penne pensa ya ka culture kasi ngai kai ya ka khasi culture bat kita kene gi kai ubarim ubaja ndai bathau start manga dan kam ban penne ya kene kajing kentu kalong ban kiarno na kajing isi kajing sun kajing fair kajing so fair party kajing so fair judgment real ban nam snap ikino kino kajing keno kajing kenta harai ban pej bej kumno ban penbha kumno ban pensai kumno ban tei ladang idai ban job hakene kajing election ngidai ban job da kajing e kata gawe ngakwa bakan yo ha kajing mer jong phi ngin job ha kane kajing le am da gawe pat katiar handai da kajing e para breo kajing e ban syakri yakri bat ya kajaj mereo ngin nam sngap ya kijing kena ni ya kijing ro kemangong menengam tip kai ka baki kena manoro ba kena ngalasim ya kene kalengkor kemang rasim ya kalengkor bandawai ki isu palba na kamenta kijing mentoi om jong kena parti om jong kena kadang hanrai jong ka briun nyotrep jong ki nong song snong jong ki lai phong ru tali ki assembly constituency kata kalong ka jile jonga abang lai sim ki isu jong palba menta komu kertong official candidate jong ka NPP ro ngan beteng ye kini ki isu jong palba rengkat bat ki wei pat ki mat ki jura baka sarkar kadan kam ya ka bandra sadali haba kalong kumta ngong ya pi ngamlong persya yano hanrei ngaya sya ya baro bati iwei pe iwei ngamlong persya yano ngam kwa bangken persya ru yano hanrei ngaya sya ya kadao jong upai ba ngaya sya ya kajing dawa jong upai ba ban gaya thu isya ya pi ngadairu namar kata ukertong jompi ki padba